Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ipi ki nongpek, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, ban yo ki kubor na ke jela. Kem no ki pulit ya prangut ki nongyalam ka seng Thymmai Kaba kyrteng ka National Liberation Council of Nongkyndong Nlcn. Ya katei ka Kynhun la thaw haki jaka ki bahap haka Eastern Range haki bynta jong ka Rilum khasi bat Jaintia. Ki pulit kila iathuh bakani ka seng kala don jingthmu ban phah leit hikai ki dkhot Nagaland haka kan tarik nailar 8,000 pulai. Ki dkhot kani ka seng ki bala Shah Kem ki kynthup yu chairman u Commander-in-Chief, u General Secretary, bat u Area Commander ka West Khasi Hills, bat Jaintia Hills, u Recruiter, u Record Keeper, lembat ki wede ki dkhot.